Chief Executive Member Kakhasil Setumas District Council uba Titus W. Khan harangkat bad Executive Member bapet yakatnan ilaka uba Jamborwar uluong baulindo kahima soyong ula IT no yakanongwa motomul sa kahima jirang nadu usnam arja katsan. Habai kerenmat kila thai kubor kini ki arngut kiloong balesi da kajing suthu jumut bad namar kajing paji jong kacaka baulindo ula IT no sa kahima jirang haus nam arja katsan kat ba kibawan bu kajing ujor kadai haus nam arja katkandai. Pi ka ni ka kam ka ba thamai kam ka ham slam mo ka ba u lendo chung ka ni ma so yo u la IT ya ka ni ka jaka sya ka himajira ka tung ka jing suthu ka jonga ka tu ka por iman ka don ka jing ya suthu ba kini ka jaka ka dei ka ba jengai na ko so yo hakaba ka jing lik de sina ka liang ka hima so yong kala jengai ban tek ya ka tuklar ongno ya ka sensiar ka kadarang tu tiknang begitu ginong song snom hang tu pinsuk ha ka jing ha po ka sensiar ka kadar da ka jing ya stu jing bot de si kilai IT no ya tu saka ka hima jira tienre hadin jong kata kalawan ka jing ujor na ki kun ki hajar jong ka hima so yong bagi ong baga jingle trong dong so yong kalong ka baba kala dem ka jing tip jo ka hima te ladang makla snem ini hatsan araja hatsan di IT namun kamde ha kan ka isi ka jongi la su ka araja hatsan ka di haki isi ki ba te ka jingle yo ka taru kamde bo ong bo dong su ai be tung ka de ka jing tawai jo ta ki beri ba syong tu beki kwa ngin mau ngin ka so yang sa kala Kabasay, sirap ngay siyam. Kabasay kalong hausnam hajar sipo. Kadan ka kajing transfer ya di sinong. Katu kan di sinong ki badang sa baka asa. Ki transfer nanti siya ka himajirang. Bat hakaju kasnam ki khatlay tali ki sinong kila transfer no na kahimaso yung rengkat bat ki ipik ki jungki siya ka himajirang. Ya kan ni ru katkum ki record ki bengisam apa ka office kalong ba kita ki sinong ru kita ya pentip sa kahima so yo enre kahima so yung ka susap ka snap ka klam ong kita gitu but dena kata kedaw ba hausnam arja khatsa aba kila donno ya ka public meeting apo nongwa hakaba kila khotru yen chat jum ka ilaka hakatu kapor menyudan rekat ke public meeting hanawa but hakata ke public meeting hu arjar khatsau kila sim ya karai na ka benta bakin penskan no ya ka jingi dai jumpi bat ka himajira ke ya kataru kila pentip sakasoyong but dai na kata kadaw na kalyang jong ka ke HEDC haka ha benai April jong ka senam arjar khatsam kila khat ya ke meeting ya kini bro ar ki hima ya lendo soyong rengkat bat ki lendo ki menteri nang ta ya USM jirang rengkat bat ki menteri jong kahima kilai pelong ya ka meeting hangne bat dai hakata kesri kila ya soino ban penskan no ya ka jing IT ya ka hima nongwa mutumur syaka hima jirang bat halor kata nakaliang jong ka council hakan ritrik jong menai akas senam arhajar khatsan kila penmi no ya ka order ba la IT la penskam ya kata kajing IT simti ya ketiga himana jadi hatu kata kapor ba nakaliang jong ka himas yong kini ki JSC ki kendet benri usahadu usnam arja kat kenda kiwan ban file complaint ne ya kan ne nakaliang jong ka office nakaliang jong ka council kadang bisyar hadu menta dengan simpatlah ban sim ya kan ko raya gitu kan namar kalong ka eru ya council bahkan review ialah ka jongka rai nomor ba katkum ki ruling jongka high court bu ngimdan ya kata ka reviewing power jadi na takadaw ng hakan bisa Nakaliang jong siem ka himajirang upa IMRH walang uloong ba nakaliang kejong ka himajirang kan nempelaj bat lada kampat dan kejing permena ni kejing penkela nakaki HDC ka himajirang kan yat kambet ya kan nongwa mau temur ka ai ka ba ni gitu kita kalau ni lemok ko lai ki yo kata ka
ka jing sisa ka jing ong ba nila bagi ka dekat tu. Tempoh. Ini lila. Ka jing dei bar ka himan nongwa. Ni na ka hima jirang ngim sum ong ba ka kan nongwa ka dei ka perintah jong ka hima jirang ni kenapa? Ka dei ka jing kwa hi jong i long jong ka hima nongwa. Kilat ho kilat kerpat jukot kisah jongki bagi kerpat yang ni ban sak ban wan rung po kai majira kidon ban ni tin rengi ong iki kumlung ngil peliang ipi lam da kala konsul ru ketip ngim nak bang ngim dan lenti ngim dan i ban peliang ipi ila kran saya ki bakum kita tin re hadian ima ki lawan buat sa kala konsul ru bakin berpau ialah ke jong kucing kuat. Hadir jong kata Kristen Council rengkat pakat tu keniki officer wat IMN charge sah tu ko poru kilale hidaladi setai senawa motomor ban buat ya kan longrim jong kucing sisa. La keni ke jingkuak kalong le em ke basisa. Kalong le em ke baki pai ba jong ka manawa ki kuat sisa. Dikila lagi. Kila yalai ki IM nang nena konsel tu bandai hadir dong bagi layu ya ka cuba menangtai selawan ting bandia penbek ya ka ai ka ba kilale sementara kini kekam kadang sakut nakaliang jongi nakaliang ka himaso yong ki om kuntra bagi kuahan penpai te hinrenyi yong kini kekam kadang sakut 4 don rai em ngingin bat baik ia ka rai jong ke council tat hadu bakan dawan da kewipat ka order kan bompat don ko kewipat ka order dengan bat baik yang kambe bakan negeri ke pensa jong ka majira